Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Kalentijam Welfare Development Association mentakasingi ke arpo sau tarik nailur kalapeli perdano ya kalempung yelek kai football ya kabalatip kum ka 6 Sunfeast Cup 2022. Ha kabau ba Primsan Makdo ubadeiru Kyrtong ka Hspdp na umsning constituency ulalong kumukongsan ha katega singi la don rengkat lang ba ikid khar head coach ka Play for Right Football Academy uba sumar lang swear President Kalentijam Welfare Development Association urang ba snong ka snong Jymtru ba Moses Singli lambat kiway. Ya ka ne ka lempung yelek kai balatip kum ka 6 Sunfeast Cup 2022 la penlong ru leng ba da ka jingerap bay pisa leng ba ka ITC da ka company Sunfeast ya ka bala penbit penbiang da ka SPT Bangalore bat ka Jymtru jong ka Sunfeast ban penlong ya ka ne ka lempung ka long ban sei madan ya ki sap ki phong ki hybrid kentai bat shenrang ha ka jingelek kai football bat kum juru ki kenhun ki baladu kin yo ban mi khmat ya ka jella kum ka Meghalaya master sya ka lempung yelek kai ka ban salong hanong ba Guwahati bat ya ka ne ka lempung yelek kai football ka balas dang hamadan yelek kai football Jymtru an penlong ru hamadan yelek kai football Mauleng ha ka jingekon ka bala penlong ha ka sngi pli perda ya ka Sunfeast Cup hamadan Jymtru ha ka benta jong ki shenrang under 16 ka umsau kwan ka lala ban penlim ya ka PFR Football Academy da Laila Shigol bat ha ka under 13 boys ka PFR kalala ban penlim no ya ka umsau kwan ha ka jingya shoot tiebreaker bat ha ka lempung jong ki kentai under 16 ka PFR kala penlim no ya ka lum umpi da laigo lanon ngamdon shibun ki kentien mo ban keren re maganga ngan ha ka bor ngan ayusim shishu yepi ki kena semua ki under 30 or under 12 bat ki under 16 ki ba tangdei kapur Opin ya tray mo, opin ya lekai kambal, senang bah kata lawai jumpi video kalawai ke pernai. Kemal katam mentah bagi suat lagi kam government lagi kam sarkar ingin namyo, henry kawai kalat yo kam yo jam. Tadi dah kaji lekai jumpi bisa selesai haki state level, haki national level, but haki international level. Video ya kaji mentoi ke bah khamba shishu